Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka jilla keladu no ya unongkit kam bashit rehem jong kisenjuk ya lekai football bat cricket. Uba Dister McDonald Marbanyang hadian ka jingja sya tanra ha kawai ka tuk ha ka khatwai tarik uyayong arhajar apun riu halapalang Shillong. Uni urang ba ubaladon benta kum unongkit kam bashit rehem ha ka Shillong Sports Association, Shillong Cricket Association bat ka East Khasi Hills Cricket Association. Ula klat no aha kamit jong ka khatnyo trik uyayong arhajar apun riu han Nigrims Hospital. Uba Dister ula badru kum president ka East Khasi Hills Cricket Association ha ka ba dangshan ula la ban pendep ya ka 5th District League T20 Cricket Tournament arhajar apun riu ha sora. Uba Marbanyang ula jushim tiru kum manager ka kanhun ya lekai cricket ka jilla ha ki babun ki limpong ya lekai kentop ya ka Ranji Trophy. Ula longru unongkit kam jongka Shillong Sports Association ha kaban ai ka jingpen benaling ba ki tinghong ha kapor ba penlong ya ki limpong ya lekai football ha kane kanong ba kentop ya ka Shillong Premier League. Kamtam uba Dister ula yadon bentaru bat ka Royal Waindo FC nadu ba kadang ya lekai ha ka First Division hadu ba kanda poi sya ka limpong ya lekai I League. Bat kumju ru ha ka Waindo Sports Club. Ya kamet kabasa jong uni urang ba on pendep ha ka arpau trik uyayong arhaja apun riu haulum jing tap jong ka balang Presbyterian Maukhar halau mali. Hoi kadai ka kum ka jing ong tupi ba subang hoi talong ka jing du kraw ingi ka pasien hadin begele trelang rekat bedi naduk sna marja ka pra gila ya penki imbyang ki iska sales lalit bun bagi jaka apa pengiyop an promote ya ka cricket ha di briu sya ba ye ya kani ka jelakai but bun sin ru I belong punctual ba but belong sincere belong dedicated ba ha ka kam bitray di ha ngi ka question hang por kade ka jingdu ka kraw yang ka jongi but mga bat kinong kit kambaro jong session I ai ka kubar snowlam kam tam I kurim jong I but igi baying asam to I bu try unang kerku unang yarapan I bor ki iwi piwi diki bahing asam jong ki kumbanchu banrap ang ni dang hagini ki khendiat tayaw gi baladap gidang super kot no ya ka 5th District League T20 Cricket Tournament hang ti apo pencak kurai sa sopen sora ti idang ong yanga ba nang ni sakmat gidai ban pedrekam gidai ban ya biang kumbalong minswa abangi sedang biang itu talent search abangi yok bun bagi players ha pagila ban say na produce kimi kmat ru ba di state level ti pause ha ketu kesngi ayok ka phone call ni secretary ka berim jong ka MCA ila pun dia ngai bla petip sanga bi yong kedon ka jingja accident I ba Dister tengah ngalak kendet kalong sya ka kumbayuk todong desain ti ngalak persang phone I para dekat ti makiru ha kesngi ka babut ngilayok panwan makin doi ti bat ka jing jarap lang jibahing ru ngalak kila phone nga ngalak pentip nga ngalayok pan hair sapo Nigrims Hospital oh jisha namar ka jing mensaw kolong ka bajur ti tama ngin liak kumno gimansi ngisani abe gi doctors bat ka jing paniai panajrong tat haduk menen ngayok ka phone call kumpas po bujim miet bai stom jor ba baki ki bar khoj kila sedang ibon mek sedang pantrot no ti habsa katuk kan por ngayok jing tip bai laklat no kejide jongai bades oh le thu na duk ipor ibo menchua tip bai indre menculong I kata hapo iskasil cricket sian gisang menteri kam nadu sam aljar kanyo kapra ter menta kelade katom ka balai bagi lebat kum president dan secretary jong iskasil sian te ngidon bon gigi kiba gitmu banle na kamta ka development hapo iskasil cricket ibar kawai Dre menta kajingdo no kajong I kalong kajingdo kabakra wenga bejedon kalang badi asenda te kermen banglang jong I inkerku national debt bagi gam kajing temu kajong I kin nakalang jonga ngalaban penot lang tang kita hi kublai sibun